jing pau lengba ki lat pathai khwar halor ka jing terwa jong ka seng HNLC ba ka kwa ban yakren ber ka sarkar bat ka sarkar bakan thung ya ki ksiang ki ban long hapdeng ban yakren te mendin ka sngi ngila nagle ka sarkar ngi shong meeting bat hadin ka meeting te gi nagle ka sarkar ngi priang yakane ka jing terwa bat kumba u chief minister badan buram jungi ulakren haki press menin ba ngidan kam yaka formal communication ngidan kam yaka formal communication naki syaka sarkar bat hadin kata ka seng HNLC menega sngi kalapha yaka shithi sha chief minister copy sha deputy chief minister bat sha home minister nakabenta kaju baki kwa ba ka jingsuk kan sinsha hapo kiniki rilum khasi jaintia jongi bat ki kwa ban yakren bat ke sarkar klaim dabu kendon kumba uchi besar ulak ong menne ba maria yo ya kasiti ngin communicate syak statement bat ngilayo menne nginle ya kabaran kam bat menin uchi besar ula batai baka proses ban identify ya kita kiksiang kalayai banga kermen scam ba nginla ban ya state ya kan ka kam syakman na ka benta ka jing suk ka jing roy ka jing par jong ka state ka jongi